po jong ki polling station tengi ngila dan ru kini ki breo ki bangila pha ban ring video ki baki rung shadow sapo snon jong polling station te perkhat ma phi lada kita ki badai pet badai khmi ki sha be kita ki candidate ban let kum ta te kata kala long ka papakla om tang kata hajing shisha ya ki mobile phone rum sha te ban ra sapo te tangga wei anna kini ki polling station badan ni pentorum kra constituency kaba ya ki mobile phone ki ong bala habu habar syaba pinlet ban tap ya ka vote hendai gini ki wei bada ki polling station ki ong gumno ki ong switch off na ka mobile room nilai ki ong switch off mo tang pet ru kimpen bai kita ki mobile switch off na kam switch off te habau ni ubreu ura sapo bat ka mobile ban let tap vote te kalong gumno syaba tap vote ula sendor gumni kan u tap vote hai dia bala apau dia ula yok ban proof kita ki breu ki bala IPSI u ne ya to yeng bakila tap vote kane balai la da kim proof kamut kila ban sha bertan kila ban sha ye kum ni kum tai te ha kum kata kan don che kita ka jing senchar khadar ka pakut dia wat la ye kini ki badai pet kini ki polling officers bagi wei kila yok te kata ka jing betha kila yok te kata training ke bagi di ban le bagi mdei ban le hare wat la kata ru kim trihok ti la jong kam nama lada ki trihok la jong kam ti kila de ban pet manu barak mobile ndai pen kila de ban pet uno tau candidate bawan ne uno tau candidate bawan ndai yanu susha abi ban rong ta ti kemut ki kam trihok kan ya la jong kam te lada kalong kum ta ti kemut kani ga jela jungi kani ga state jungi kan kala kum no da ka ba kim trihok ya jong kam menta maki hi ki si ya kala we jong ki khon ki ti jong ki namar ba kim sungu tu ba ke kata ka jingle jungki ka jingjai tu jungki ngila ban ong ka jingjai tu jungki tang bakin page bau new breu dan mobile tang bakin page bau new breu ra mobile support kimla ban le kata te kamram jungki ke tang ban page khmi nia ba ura mobile perkhat mapi tang sudan gum gini ki concert ke ru ki check ki pla sudan gini talasi ba ura support kat kani banjit ya unong yalam jong kani kari bakajat benreu jungi kimle te kata te kumno kan la banwan ra kata jingkala bat ngam tep ba ladang ipe ya jinglong jingman jong kani ka rukom yele election hadu menta kila persyang banwan ra jingkala andai patdan kata jingkala kata ka rukom khmi ekini ki kam kumno penyat bet dan jingkala te kumno kan wan ra ya kata jingkala kalong ka ba phi ladang ya kran ya kata kan te ka ga jingkar pa jonga kalong kumne hoj ngala phone kini ki returning officer mo bakin betha ke baki de ban le hendrai kini ki polling officer kila betha ke baki de ban le te tangba kini ki badan pada kini ki station ba fair kimle namar ban nadu men step ru kimle ajing syam dan kam de new candidate bon hapan lit phone ya returning officer ba kalong kumni kum tai dan kam ka kitu ki bala dan duty yang tu kila da biok training de kumno bade ban le ka kam ram jong u bade khmi ya kan ka election commission jong kan ka Meghalaya ka kamram jong u kalong ba kumno ba un khmi ban ba lada UUE ba kadon kata ka jing bom yat bet jong kan election ni hab de banwan ra biang da ka by election ne da ka by poll ni hab de ban le election biang sai sin namar kum ka jing le jinglong jingman lada kam yat bet kata ka rukom penyat election nam ni hab ken bagin wan ra biang da kata ka jing le election ka batu